Hato phi tip shaphang u Syiem Henry ba phra? U briew uba ïa Henry u ngut ki tnga, uba la seng ïa ka balang England. Namar u Syiem Henry ba phra uba shisha, u kham sniew shibun ban ïa kano kano ka kot pule history kaba ïathuh ha phi shaphang jong u. U la long u syiem uba sngaid haduh katta ba u donkam da ki tiar machine tang ban ïaid kylliang ruh. U briew uba ka kjat ba kut jong u ka sma haduh katta ba ki shakri jong u ki phet krad da ka jingbym lah shah. U nongsynshar uba ka met jong u ka la tlor haduh katta ba ka synduk jong u ka la bthie da ka jingsma jong ka met ïap jong u kaba la nang put. Mynta to ngin tip shaphang u Syiem Henry ba phra, naba ki kam jong u ki long kiba tip. Naduh ki jingleh niam bam ba phylla jong u haduh ki lad jingïada ba phylla jong u, naduh ka jingleh jong u ïa ki tnga kiba la palat ïa ka jingpynïap bad ka jingshisha kaba phylla jong ki snam ba khatduh jong u. Kine ki jingshisha kin pynkylla lut ïa kiei kiei baroh kiba phi pyrkhat ba phi tip shaphang u syiem ba pawnam jong ka England. Khublei ïa phi baroh. Nga pdiang sngewbha ïa phi sa shisien sha kane ka channel. Bad mynta ka sngi to ngin tip shaphang u Syiem Henry ba phra. Ka met jong u ka long ka jingjulor ba triem, ba ha kaba kut jong ka jingim jong u, u long shisha kum ka met ïap kaba ïaid. U briew uba ka met jong u ka la kylla long kaba itriem haduh ba wat ki shakri jong u hi ki itriem ban peit. Ka syngkai jong u Henry ka heh 54 inshi. Ban shu ong noh, kata ka kham heh ban ïa kiba bun ki briew kiba jrong. U khia kumba 400 pound, ha ka juk ba bun ki briew ki khia lehse 140 dur. Hynrei ka bynta kaba shyrkhei tam kam shym la long tang ka jingsngaid jong u. Ki kjat jong u ki dap da ki jingmong kiba pli bad ki bym ju koit shuh. Kine kim dei ki dak mong kiba rit, ki dei ki ulcer kiba heh, kiba pler snieh doh bad kiba pynkut im im ïa ka doh. Ka jingsma ka la jur haduh katta ba ki nongsynshar kin bat ïa ki jaiñ rumal ba la synrit syn bha ban tap ïa ka khmut jong ki haba ki leit sha jan jong u. Ki jingthoh history ki batai ïa ka jingsma ba ka lah ban siang haduh katto katne ki kamra kiba sha jngai. Ki shakri ki ïabuh da ki pali ban leit ïarap ban pynkup ïa u, namar ban leit hajan jong u ki ñiew ïa ka kum ka jingpynshitom. Ki riew shemphang ha ka liang ka koit ka khiah jong ka juk mynta ki ngeit ba u Henry u la ïoh ïa ka jingmynsaw kaba jur ha ka jabieng na ka jingshah accident ha ka snem 1536, ka bym lah ban dei tang ka jingshah takhuh na ka khlieh. Um shym la tip briew haduh 2 kynta, kaba ha ka juk medieval ka mut ba ha ka jingshisha u la ïap. Ka jingmynsaw ka lah ban pynlong ïa ki jingkylla kiba khraw ha ka jinglong jong u, kaba batai ïa ka jingkylla jong u na u syiem samla uba kham thikna sha u mrad khlaw uba sngew lyngngoh bad uba dap da ka jingbitar ha ki snem kiba hadien jong u. Phin ym tip ïa kane na ki kot history, hynrei u Henry u lah ban don ïa ka jingpang kaba ki khot ka Cushing syndrome, kaba lah ban batai ïa ka jingkiew ha ka jingkhia kaba shyrkhei jong u, ki jingkylla ka jingmut bad kita ki jingpang kjat kiba shyrkhei kiba kyntait ban koit. Ki doktor jong u ki tieng ïa u haduh katta ba kim nud ban ai jingmut ba lehse u la pang jur. Ka jingkynthoh ïa ka koit ka khiah jong u syiem la kheiñ kum ka jingshet kylang. U briew uba la kam ïa ka hok Blei ban synshar um lah wat ban teh lakam ïa la ka jong ka jingmih kpoh ha ka snem ba khatduh jong u. Ki nongtrei syiem ki hap ban rah ïa ki shuki ba kyrpang ha man la ki jaka ba u leit, namar ba u Henry u lah tang khyndiat eh ban ïaid na kawei ka kamra sha kawei pat khlem da jia accident. Une u dei ujuh u briew uba la pynïap ïa ki briew namar ba ki peit bakla ïa u. Ki tnga jong u ki shah pynsaja ha ka rukom kaba itriem. Bun ki tip ba u don hynriew ngut ki tnga bad ar ngut ki shah khrai khlieh ha kata ka por. Hynrei ka jingshisha jong kaei kaba kita ki kynthei ki la shah ka long kham palat ban ïa ka jingshah ot khlieh kaba suk. Ngin kren shaphang ka jingpynshitom beiñ ha ka jingmut jingpyrkhat kaba lah ban pynlong ïa ki nongpynïap briew ba mynta ban bishni. Kum ka Anne Boleyn, shuwa ban pynïap ïa ka, u Henry um shym la rai tang ban pynïap ïa ka. U la pynbeit ïa ka frame kaba bniah bha kaba kynthup ïa ka jingpynbor ïa la u jong u nongtem ban phla hapoh ka jingshah pynshitom beiñ ba u la don jingïathei bad ka. U la pynlong ïa ka Annie ban peit katba la pynïap ïa san ngut ki briew, kynthup ïa u hynmen jong ka hi, namar ba la kynthoh ba ki la thiah bad ka. Ka hap ban ïeng hangta da kaba tip ba dei sa ma ka kaba hadien bad peit ïa ki briew kiba lui lui ba ki ïap namar ki jingmut kiba sniew jong u tnga jong ka. Ka Catherine Howard ka la ïoh ïa kaba kham sniew shuh shuh. Ka dang long tang ka samla lut ha kata ka por ba u Henry u la shong kurim ïa ka. Bad haba u la lap ïa ki jingïadei jong ka kiba la leit noh, um shym la shu pynïap ïa ka. U la thaw ïa ka aiñ kaba tip kum ka jingshet kylla ïa u syiem khlem da pynpaw ïa ka history jong ki ha ka jingshongkha. Pyrkhat u long uba rit jingmut haduh katta katta ba u pynkylla ïa ka aiñ baroh kawei tang namar ba ka tnga samla jong u kam dei kaba sati. Hynrei ki jingleh jong u ha ki kynja mynsiem ki long ka bynta kaba sngewtam. U Henry un theh ïa ki tnga jong u da ka jingai sngewbha bad jingïeit ha kawei ka sngi. Nangta un ïeh noh beiñ ïa ki, ne un byrngem ïa ki ha ka sngi kaba bud. Ka Catherine jong ka Aragon ka la pynlut ïa ki snem ba khatduh jong ka ha ka jingshah set ha ïing. La khang ïa ka wat ban ïakynduh ïa ka khun jong ka, ka Mary. Katba u Henry pat u la pynphriang ïa ki khubor ba ka don ha ka jingpang bym biang khlieh. Ka la ïap marwei, lehse ka la shah pynïap. Ka thoh shithi sha u Henry iba um ju patiaw ban pule. Hangne ka don kaei kaei kaba pynkhih ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi. U Henry ha ka jingshisha u la pynbor ïa ki tnga jong u ban soi ïa ki kot ki sla iba ban mynjur ïa ka jingpynïakhlad jingpynnoh. Ka Anne jong ka Cleves ka la tieng ïa u haduh katta katta ba ka la mynjur ïa ka jingpyndam ïa ka jingshongkha thok tang ban lait na ka jingshah pynïap. Ka la hap ban leh kumba ka jingshong kurim jong ki kam shym la jia satia bad ainguh ïa u na ka bynta ka kabu ba um shym la pynïap. Bad ka Jane Seymour kaba don bok kaba la ïap na ki daw ba shu jia hi. Ka la ïap na ka jingeh hadien ba la kha ïa u khun jong u Henry. Bad u Henry u la dep ban peit tnga thymmai katba ka met jong ka Jane kam pat pjah. U la ap thik khyndai sngi hadien ka jingleit on tep ïa ka ban pynbeit ïa ka jingshong kurim jong u. U shim ïa ki briew kum ki tiar kiba lah ban pyndonkam tang shisien bad bret noh. Bad kaba sngewsih ka long ba kine ki kynthei kim don lad satia ban lait. Ka jingpynlait tnga kam shym la long ka lad. Ka jingphet krad ka mut ka jingïap. Bad ka jingïaleh pyrshah ka mut tang ka jingpynïap tang ïa ki hi. Hynrei ka long ka jingpynjot ïa ka ïing ka sem jong ki baroh kawei. Ka rukom bam jong u ka long kaba itriem shibun. Une u briew um shym la bam kum u syiem. U la bam kum uba pyrshang ban pynlong marwei ïa ka jingkyrduh bam. U Henry u bam kumba 5000 calorie shisngi. Ban shu tip, kata ka long palat arshah ïa kaei kaba u shynrang uba la san, uba trei shitom u dei ban bam. Bad kynmaw, une u briew um shym la lah ban ïaid bha tang khyndiat eh ha kaba kut jong ka jingim jong u. Hynrei kata kam shym la long ka bynta kaba phylla tam. Ka dei kaei kaba u bam bad kumno u bam ïa ka. Ka jingbam kaba thikna jong u Henry ka kynthup ïa u sniang tylli baroh uwei. Bun tylli ki syiar ba pura. Katto katne jait ki dohkha. Ki kpu ba la tei kum u lum. Bad ka waiñ kaba i kumba la long ban kieng ïa ka liang rit. Ki nongshet jong u ki pynkhreh palat 800 tylli ki jingbam bapher bapher man la ka sngi tang na ka bynta ka ïing jong u. Ha kaba u Henry u la shim nuksa hi da ki phew tylli na ki. Ki jaka shet jingshet jong u syiem ki pyntrei palat 200 ngut ki briew kiba trei khlem sangeh ban pyndap ïa ka jingkwah bam jong u. Bad kaba phylla ka long ba u Henry u la ngeit ba katto katne ki jingbam ki don ki jinglong ba phylla. U ngeit ba da kaba bam ïa ka swan kan pynlong ïa u ban kham i shongkhia. Da kaba bam bun ki skei kan pynlong ïa u u nongsiat mrad ba triem. Bad ba ki dohkha oyster kin pynbha ïa ka jingtrei jong u bad ki tnga jong u. Kumta u pynbam ïa lade ha kine ki jingbam ba kyrpang ba un lah ban long kumta kum ka jait jingbam ba sngewtynnat jong ka juk medieval. Une u briew u don ruh ïa ki rukom bam kiba phylla tam. Ïa kawei pa kawei ka jingbam kaba rung ha ka shyntur jong u Henry, la bam nyngkong da ki shakri kiba bun ban peit la ka don ne em ïa ka bieit. U long u briew uba sngew lyngngoh shibun. Haduh katta ba hadien ba ki nongtrei jong u ki bam, un ap 30 minit shuwa ba un ktah ïa kano kano ka bam ban pynthikna ba kita ki jingbam kim shym la don bieit. Ki jingbam jong u Henry ki long kum ki jingpyni theater. U la bam ha khmat ki spah ngut ki nongsynshar. Bad ka jingbam baroh kawei ka lah ban shim por haduh 4 kynta. Pyrkhat phi shong hangta, phi peit ïa une u syiem uba heh bad uba la put, ba u bam suki suki ïa ka jingbam kaba la dap ban ai bam ïa ka shnong kaba rit. Bad u sngew ba kane ka dei ka jinglong syiem kaba janai bha. Phin ym tip ïa kane na ki kot history ba ha ka jingshisha u Henry u la khang ïa katto katne ki jingbam na ka ïing syiem jong u. Ym namar ba kim long kiba koit ba khiah, hynrei namar ba u pyrkhat ba ki don hapoh ka kyrdan syiem jong u. Ki jingbam jong ki briew kiba rit kum u sohlakum bad ki khrai ki long kiba be-aiñ ha ka miej jong u. Wat la lehse kin jin da la kham bha na ka bynta ka koit ka khiah jong u ban ïa ki doh bad ki shini kiba u bam man la ka sngi. Wat haba ka met jong u ka la nang tlor na ka jingbam jong u, u Henry u la nang bam kham bun. U da ngeit skhem ba ka kyrdan syiem jong u kumno kumno ka la pynlong ïa u ban lait na ki jingma kiba mih na ka jingbam jong u. Une u briew u la pynkylla ïa ka hima jong u baroh kawei sha ka ri kaba peit ngor, kaba pynlong ïa ki nongsynshar tonbor jong ka juk mynta ban bishni. Ha ki snem ba khatduh jong u, u Henry u la sngew skhem haduh katta katta ba baroh ki la thmu pyrshah ïa u, haduh ba u la pynkylla ïa ka jingim syiem sha ka jingphohsniew shyrkhei kaba im na ka bynta kito baroh kiba don sawdong jong u. To ngin sdang na ka rukom jingpynbeit ïa ka jingthiah jong u. U Henry u thiah bad ki waitlam ba la kit hajan ka jingthiah jong u. Bad u buh ruh bun tylli ki waitlam hapoh ka seng khlieh jong u. Hynrei kata kam shym la biang. U la don ruh ki nongap kiba don tiar kiba la buh hapoh kamra thiah jong u, kiba peit ïa u ba u thiah baroh shi miet. Pyrkhat ka jingtieng haduh katta katta ïa ka jingshah pynïap, haduh ba phim lah wat ban khapbrip ïa ki khmat jong phi khlem ki sakhi. Ka ïing syiem hi ka la long ka kut jong ka parano. U Henry u la hukum ban shna ïa ki lynti ïaid barieh ha kylleng kawei pa kawei ka ïing kaba u shong. Ym na ka bynta ka jingïeit ne jingsuk, hynrei khnang ba un lah ban phet krad lada ki nongpynïap briew ki wan na ka bynta jong u. U la buh ïa ki thiew peit ha ki kynroh khnang ba un lah ban peit bniah ïa la ki jong ki nongsynshar. U buh ruh ïa ki tiar sngap ba buhrieh ha ki kamra jingïalang ban sngap rieh ïa ki jingïakren shimet. U Henry u la thaw ïa ka kynhun jong ki nongsyntiat baroh kawei, kaba ka kam jong ki ka dei ban leit syntiat ïa kiwei pat ki nongsyntiat jong u. U la don ki nongpyntip kiba peit ïa ki nongpyntip jong u, kiba thaw ïa kane ka lynti kaba la pynkylla khongpong ïa ka jingpeitngor, ha kaba ym don ba tip mano ba ki lah ban shaniah ïano. Ka jingim ha ïing bishar ka la long ka jingpyni kaba shyrkhei ha ka jingmut jingpyrkhat, ha kaba ka jingong ïa kaei kaei kaba bakla ha u briew uba bakla ka lah ban pynlong ïa phi ban shah pynïap. Ka rukom shet ïa ki bam jong u ka la poi shaduh ka lyngngoh kaba khraw. Ym tang ba u don bun ki nongmad ha shuwa jong u, hynrei u dawa ba ïa ki jingbam jong u dei ban pynkhreh ha ki kamra bam ba la khang pura bad ki nongap ban peit man la ka kyndon ïa ka rukom shet jong ki ïa ki bam. Ki mluh, ki musla bad ïa ka um ruh la hap ban test da ki briew bapher bapher. U la ngeit haduh katta katta ba don kiba kwah ban pynïap ïa u, haduh ba ka jingbam ïa ka jingbam kaba suk la ka la long kum ka mission ki shipai. Utei u briew u la suba wat ïa ki khun jong u hi ba ki thmu pyrshah ïa u. U don ki nongsyntiat kiba peit ïa ka khun syiem Mary bad ka khun syiem Elizabeth, ki khun kynthei jong u hi. Namar u suba ba ki thmu ban pynhap noh ïa u. Kine ki dei tang ki khynnah. Bad u la leh ïa ki kum ki nongshun ha la ka jong ka ïing. Ka jingsniew jong u Henry ka la nang jur haduh katta katta ba u la sdang ban pynïap ïa ki briew na ka bynta ki kam runar kaba kim shym la leh. U la phah pynïap ïa ki briew namar ba u phohsniew ba ki la shet kylla ïa u. Lane namar ba don ba ai jingmut ba ki lah ban shet kylla ïa u ha ka lawei ban wan. Ka Tower jong ka London ka la dap beit tang da ki briew kiba tang kawei ka kam runar jong ki ka long kaba don hajan jong u Henry. Ka long kaba sngew shyrkhei ba kane ka la saphriang haduh katta katta ba ka la ktah ïa ka ïing bishar jong u baroh kawei. Ki riew don burom ki la sdang ban suba iwei ïa iwei pat. Ki shakri ki shet kylla ïa la ki kynrad na ka bynta ki bainong ba la pyrkhat ba kin ïoh. Bad baroh ki la im ha ka jingthiang ba lehse ma ki kin dei kiba hadien na ka jingsuba jong u syiem. Ka jingïap kam lah wat ban pynsangeh ïa ka jingkulmar. Ka jingsynshar jong u Henry baphra kaba shyrkhei kam shym la kut noh da ka jingïap jong u. Une u briew u la aiti lut ban long ka jingma haduh ba wat ka met ïap jong u ka la lah ban pynmih ïa ka jingkulmar kaba pura. To ngin sdang da ki taïew ba khatduh jong u. U Henry u long uba heh haduh katta katta ba um lah tang ban ïaid. Kumta ki shakri jong u ki hap ban shu rah ïa u kylleng kylleng da kaba pyndonkam ïa ka shuki ba la shna kyrpang kaba don ïa ki jingtan bad ïa ki taïew. Kaba sngewtriem ka long ba ki dien mong ha ki kjat jong u ki la nang sniew haduh ba ki lyngkhot doh kiba pyut ki hak na ka met jong u katba ki dang pynkhih ïa u. Ki shakri ki hap ban bud nadien jong u da ki jaiñ ban pynkhuid ïa ki doh pyut ba la hap na u syiem ha ki madan jong ka ïing syiem. Ka jingïap jong u ka long kum kaei kaei kaba mih na ka phlim kaba shyrkhei. Ka met jong u Henry ka la tyrkhong haduh katta ba ka snieh doh jong u ka la jrong jingem bad ka la rben. Ka jingsma ka la jur haduh katta katta ba wat ki doktor jong u ki la hap ban mih noh na ka kamra ban leit prie. Ynda u la khlad noh khatduh, ym don ba kwah ban leit hajan ba ban pynthikna ba u la khlad noh. Ka met jong u Henry ka at haduh katta katta da ki lyer na ka jingpynjot hapoh jong u, haduh ba la hap ban pynskhem kyrpang ïa ka synduk jong u. Ki la sop ïa ka met jong u da ki lead sheets bad ki la set ïa ka ha ki synduk dieng kiba bun da kaba pyrkhat ba kata kan ïarap ïa ka jingjakhlia. Hynrei kam shym la long kumta. Ha ka por on tap ka jingleit jingwan na London sha ïing syiem Windsor, kaei kaei kaba phylla shibun ka la jia. Ka synduk ka la bthie. Ki lyer na ka met jong u Henry kaba pyut ki la tei ïa ka jingkhluit kaba jur haduh ba ka jingtop jong u nar ka la bthie bad ki shyieng syiem kiba la pyut ki la bthei kylleng hapoh jong ka kali tep. Ka jingsma ka long kaba shyrkhei haduh katta katta ba ka jingleit on tap ka la hap ban sangeh. Katba ki shakri ki dang pynkhuid ïa ka jingjakhlia da ki borti, la ïathuh ba la ïohi ïa ki ksew kiba jliah ïa ka met jong u kiba tuid na ka synduk jong u sha surok. U briew uba la kam ba u synshar da ka hok Blei u la kut noh kum ka jingbam ksew ha kawei ka surok bah jong ka ri. Wat ka jingtep ïa u ruh ka la kylla long ka jingma. Ki la hap ban tih ïa ka jingtep jong u kaba kham heh ban buh ïa ka synduk kaba heh bha. Hynrei ka khyndew ka ïai bteng ban kyllon namar ba ka khyndew kam lah ban kit ïa ka jingkhia jong kata ka synduk bad ka doh pyut baroh. Ka la shim por bun sien tang ban pynphrung ïa ka met ïap jong u syiem shapoh khyndew bad ban buh ïa ki hangta. Da ki snem hadien kata, ki briew ki ïathuh ïa ki jingsawa kiba phylla bad ki jingsma kiba shyrkhei kiba mih na ka jingtep jong u Henry. Don kiba kam ba ka dei ka sna ïap jong u. Hynrei ki nongthoh history ki pyrkhat ba lehse ki dei tang ki gas kiba kham bun kiba lait na ka met ïap jong u kiba la nang pyut. Ngin ym tip ïa kane na ki kot history. Hynrei ka jingïap jong u Henry ka long kaba sngewma haduh katta katta ïa baroh kiba don kti, haduh ba katto katne ngut ki shakri kiba la bat ïa ka met jong u ki la ïap tang hapoh katto katne taïew, lehse na ki jingpang kiba ki la ïoh na ka jingktah ïa ka met ïap jong u kaba la pyut. Kumta katto ngi tip ïa ka jingshisha shaphang u Syiem Henry baphra kum u syiem ba itynnad jong ka kalshor ba pawnam. Hynrei u dei ka jingïaid kaba ma, kaba wat ka met jong u hi ka la shet kylla ïa u da kaba shyrkhei kumba u la shet kylla ïa baroh kiba don sawdong jong u. U briew uba la shah bam duh da ka jingjlaw nguid haduh ba u la pynkylla ïa kawei na ki hima ba khlaiñ tam jong ka Europe sha ka jingpyni shyrkhei ba shimet jong u. U briew uba don bor tam ha Bilat, u la kylla long u koidi jong la ka jong ka met kaba la nang phuit. Bad wat ka jingïap ruh kam lah ban pynkut noh ïa ka jinglah jong u ban pynmih ïa ka jingkulmar kaba pura. Ka pateng jong u kam dei tang ka balang England ne ki hynriew ngut ki tnga jong u. Ka dei ka jinghikai kaba tbit bha kumno ka bor ba pura ka lah ban pynkylla ïa u briew sha kaei kaei kaba shyrkhei shisha. Lada kum kine ki jingtip ki buh jingkylli ïa baroh kiba phi pyrkhat ba phi tip shaphang ka history, te phi lah ban subscribe ïa kane ka channel bad ngin sa ïashem pat ha kawei ka video. Khublei shibun.